Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri ke Sorkar Jilla uberi khmi ya katanat food civil supply uba Methodius Dekhar ha ka khar artarik ulber 8000 apun rio ula pentip lingba kilat pathai khobor ha ka baidei bar ka jing saphriang ki khobor ham saya ha kini ki khindiat sngi bakan don ka jing duna ki tendong le air shed ha ka Jilla Menteri ulo ong banna kalyang ka Sorkar kiladep ban shong jingyelang jong baro ki bor penya district ha ka Jilla lembat ki company ki baju shalan ya ki tendong le air shed hapo ka Jilla ban pet benia halor kani kamat ula kentu ya ki pat ba ka Jilla ba kimdei ban ki khuslai ne ban ki khore jingmut halor ka te ka khubor ham saya bad ki pat ba kimdei ban buk lumar ya ki tendong le air gas namar ba hadu menta ka Sorkar Jilla kadang biang ya ki tendong le air shed Ula pentiknaru ba haduk menta ke Jilla kadang biang bat pentiknaru ba ki tendong le air shed jing shed ki biang ha ke Jilla bat ki dang bun ha ki jaka penlang lani ki stok bat kadoru kadang long kumjo Mening ada review bahan adong sedang dekat bat ki district bat ki DC ki district repair dekat bat ki nakal yang jong kini company ki ba supply ka ki gas cylinder jong ka IOCL kani ka BPCL bat kani ka HPCL ro Kaya ba ni kwa ban pun sungau si kipat ba kimdei ban tiang bat kimdei ban khore ban yabuk plumar ya ki cylinder hado kan manta nakal yang jong ka government ka pentikna ba ki ka stok ka biang hado kat ki ni kisi te kimdei ban kuslai kimdei ban ki khore bat nakal yang nakapor ngila ambu iru ki committee pa fair karon ko ka state level state monitoring committee ba head the chief secretary karon ba ki district committee ba head lang ba ki district commissioner apa ki district ba fair ban pet ya ka jing piang ya ka jing supply jong ki LPG ba jong ki gas cylinder ting ke pat ik pat ba lang ba jong pi ki media house pin pon poile me kene khubor ba kim dei ban ting kim dei ban ka ban smith bat kim dei ban Suya buk lumar nomor balada pila buk lumar pade hangta kan sa nang lesen sa kabakan piang kan sa mi pade ki jungduna pada leng baju pingi kwar ban karpat ki sap ki agency paper ko supply ki cylinder ba pimdei ban stang lese ban buri ki cylinder lane pin peduna ka supply ki ki pada ba pin supply hok kumba ka de ban no ya kini kiba le ser kiba ong ba ki pengi ong ki hoarding kiba hoarding la ne kiba stock no ki cylinder la ne ki supply shoe but ki stang le ser ban pen kiu le ser kita man pen kiu ki dore kini kita ro tena kali yang jong ka tanat jong ka sarkar leng ba jong ki district administration ngila dapat ha ya ki ba ki pet ya kini ba kanum jia kom ta peladon kita ki ba jia kom kita ki strict action ngin sa sim na kali yang jong ki district administration terkait bersama itu yang masyarakat ini cepat balas sih benar boleh biar ini selalu bantu untuk komplain ka complain ba phide ban net na kali ju ki pai ba hapo ki district ba pher ki de ban net chapo ki SDO lani chapo ki office jong ki district supply kakak ipat lah boleh biar kakak punishment kami ka punishment ngin sa kat kum ka level jong ka level ba ki pen khen ke kito ki ba pen khen ye ki ba pen ki dor kan don la ka jong ka jingi pen chitam kito ki ba ambu stock sibu na ni pom supply kito ka don la ka jong ka yu ngin pa kat kum ki rukom ka ba ki pen khen te ki hap ko no ka level ba ki pen chitam ki ka district admission kan sa ya ka level you to ya kador kamu pat LPG mo tagbon ejing rumah lu ong kador lakio ya kadar kamur kumbai la patai ba bla mane badi wei president jong ka dealer association in sa patai ba bla badi na kumbakalong kador mo borok ni tip haswa kan yu tarik adai kendai spa saupusan dia laki nurut hutungka tekala long bai siajar santangka kumbakalong menta di kabar pat kolong ngimdei banya long banya ngek than yi social media ro ready banwa ide jingsia markom pakalong menta nakaliang ke district administration na po DC office but na supply department kishim ka stock ka jong ki distributor man gasngi katno di kiwanru ban check ke balong surprise ban cross katkum
buat lenga ngong ngadon stop mata sunspa teli ngai mastep kila panwan hunu por ki shek po godom jwa kadon sunspa lakam don sunspa shi ki ja gini si spa kini bangi dang deliver mata ngi pengi kumta ti yak ba mata ka sngi ki wei ngam na pan ba khre re ka le jong ka agency ngala banong ba ngi ko opening stop jungi mana mastep kolong sunspa nyo ar 14.2 ka 19 kg ni dan arpun reu ki 10 kilo ni dan 10 tuli but art kalipat menta kadang don henti ban one spot go down di barok disputan menta kemudian kam ban ki kuslai lani ki nang bam gasu ba mpoi gas ndrei ka e ka ba pen ki khore ki breu kolong ba ki mi haki social media artan khamtam habai dei bat ki commercial cylinders marba kato kolong barok kwiri India ba la ong ban ai tang ki hospital bat ki jaka pule puthi nre hadian bela ya keren la ya thirba khamtam yingi aka jela ka jongi khamtam ki thain sora ki dau ki ek babun ki homestay wat hang ne po slonu ki dukan ki barit baria ki ba play restaurant ki yong kamlong kan ta ya ka jak po joki te do ju din thau wo pi thau ki te ba ik barit de kanom salon sa tel ai bet mata ba ka 19 kg kan poi be ja shlong mundan kamot kuslai ka ai ka ba ki kham khe khore ki breu kolong boros kata long ko booking kolong arphuais ni di nadu baja kan ka thma ku ne mot ka sarkar pedang ni kala issue ni order ba mdei shu arphuais ni ka dei be arphans ni naga sngi ba phio pedang ka cylinder ju phi hadian arphans ni phila ban bok lar phi bok makana phinum la rei phi khajing long breu long ya ki khore te ya yo du nagta kada nagni ka jinglong panik juki ka jam ka cyber borok koi kamya shu mar borok koi India haju ta yan yo dia nagta ada ka booking menta la don ki wei pat kila kum ka IVRS ngilan akan ka miss call ru ti katang sula biang kanika ayu ka server kala duna kanika jinglong ki khore gibre một cái system kan ya nrei ban ong ban do ka kinum do kata koi ma hadum tak stop orang poho hado menta ka biang ka stop kan dunar mun tak den ka dor ka sab kunjo to shejar sat be dire shejar sat tak ka jeng delivery saki yung kisamat mo ka long be hayeng ke ho lader diberi ke ba sim tampak em ke ba sim tam te phi teng ka de mangamu phi kinong ba te ba peninsular kan ni mar ngam prang la beli bu din woi pu nong tre jong haman ka long yen an khatsam pu tu li yen rei teng ki jongi abang ni ngala ong pe kini kitre ngila a tu tu lo dalor kata lo pi ai mon smo bha pat abang pi ai smo bha kata ke ya de koi rei le de sha bu dawan phi ta te ka long be a ke haban kan yarap ru yang kitra la de kinong bam ki wan ban ya thu ini mengintip kan nrei ngi spo madan ngintip te ngibut nam e mangi kitra ngintip nrei la phi kinong bam phi yarap ban ya thu ingi ke e ba ja sha madan long ka yarap ingi te ban pen be yo tu bre communication belum hagol si umba ke ki company ki don kam ya ki escort ban sendan plip kuno ka sarkar ne kuni ki Indian Oil pembe ni em na kading Indian Oil mana i minister betul dungi renang hinto isa amin baksir renang tu berok ngedon tu tin kadang chief general manager jongka IOC tu Mr. Amar Jyoti Bodloi ula ong ba na kadang yuki kila long kila penbiang ni kali ke bende Shagaru Hills pandera gas henry ba kani ka jinghi menta kala long communal di babun kini kinanya kali kita ikhlas tak mendai ki rulo di don kam ba kin yo ya ka escort kai hadu kin la boy style di nakaliang KTC mana tu bara haka meeting baya keren ko balang virtual meeting mo kila ai ka ka commitment di way kila yo ka escort mo kini kila ye lebe yung kumlong no le sha kila yo
ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru kumangalong ya pimeniam don kamra songkai ni songing ya keren hang ni barako kata kalong ka tarkom im yang diri undai langit ndagi briu kali ya be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kini kau jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu